Ni aingo yoblay nakabanta kan nika tayo kapag kerpang hakabag magjesang kantay kibahap haka KGP Assembly kajongi rengkap ke balang kajongki barot lang kidan kumni ban rakhe yang katayo Women's Week kajongki mat kumni ni kasnam ko bamenta ka team ika balobo ko long shlur banwanra ye kejingkala ya kabala pasanong rem naka kitab jong Esther kalenong kabasau kadakot kaba khanriu bat kumni ni ka janmit ka bamenta ngayen kalian juga balang bat khamtam na kalian kerja sengken thei juga balang kejongi ban pedang sobha ban man ko blei pi baro lang hak kerteng kabatiang tam kabadan bortam kejana punim jungi u Jesus Christ kani kerjaan miet kaba kerpang hak bang ban peli kum ni yang katayo Women's Week Janusnam Arhajar Arpau bang sukman ni ka klip mat by Reverend E.L. Karmau Plang idan rengkat bat ngi ban ai ya jing ple ya kani katayo tia shamnya chaprang toni phasha shuble ha ka jing duai kokpa jungi ubahab neng ni duai jalam ko jame ko trabi it do mse ma khu chu jong ma kurkhu yang ke program bakin ki banta baro ban ngi duai ba memen kurkhu ngi shimanta baro lang hi namangi pan kerteng kajan pnim jingi Jesus Christ amen dia ni ka klimat pat an khadi ka presmaship tim jaka balang bakin yelam ingi haki kartukat ni kijing ruai penrhem mensim barin katapan skarpa di Mrs. P William ngap insa iPad kijing pulis tang badwai ngia khot sngub halang pi baro kat ki bala ban yadon bentalem bat kini ka YouTube channel kini ka por ka ba ngiyo ban rakhe kini ka Women's Week menta ka sngi ka jing sedang ka jongka bat kumba ka thibi ka ong tulong shlur ban wan rai ka jing kala to ai at mengin long kita ki khun kan thei kita ki long kami ki ban la ban pendep ya kata ka jing ong ka jong ublei bat ngini sim bentalang ha kini ka por na ka jing rai ka balai spa khandai pun riu kejing ruai ke belai spa kenai pun riu. Ngintur nginam syeti kuski usyapra kading maka ngiram syabakin kan pansingat batu rombat ngin ya yo ubah
Zachariah kan ni kawai ke jingrai ke bapen kan mau yangi kum ka Esther bakayeng banyat ringkat padu Chris hapdeng jing e haba ukot ngangan jubab haba ukot ngangan jubab haba ukot ngangan jubab haba ukot ngangan jubab ngan trei kacha Shua bangan lay chak maru blay ke jing duai ngan pulih kendat ki benta nak tin jung blay ka bangila ban shem na ka kitab ka Esther ka lanong ka basaw ka dekhot ka ban riu na ta khat lai khat saw hadu ka ba khan riu kumta wa thak ulalej shaw modikai sha ka ta ka lat ba ka snong ka baladon na khamat ka khardop usim Onda kumta umodikai ulah hukum yaki ban penpai ketien haka Esther tu wat perkhat holiday bapa pan kamlaj haka yeng usim ban yaki jiu baro namar lada pa pan ngap nojar haka negapor te kacing yarap bat kacing pelaj kan mi yaki jiu naka wei pat kacaka henrei pa bat ka yeng ukpa jong pa pen jot no bat batipและเสพลาวันชะกันเนกหิมาครั้งนากเป็นตากับกุมกันเนกปอร์อันดากุมตากับเอสตากะละหุกุมยากีมันเป็นภัยเตียนหาอุโมดกายเคเลยาลุมลังยากีจิวบาโรกิบาดอนฮัสุชานบัดตุยาชาจิงเอ็ดนากเป็นตาจงอาบัดวัดบามเลมเนดีไลสงีมันเมียดละเนมันสงีงารูบัดกิเทยสัมลาจงอาเงินยาชาจิงเอ็ดกุมจูบัดกุมตางานเลชโปชาอุสเอียมกับบอมลองกัดบักกุมกะอายบัดละดังงานยับอายงานยับตั้งอีด้วยกกปาจงิวบาบนังงี้ไองูยามโกตรายนามารกจิงลัมกจงเมยังงี้กุมกิควรกันไทยจงกะเกจปีอัสเซมบลีบังอิลาบัญญาเชมปัตสัชิเซียนหากันดีกับตายาวกับกระปังจงกิกันไทยหอดโกตรายกะลองกับกันดีกสงี้บังอิยาดอนลังหากะเยียงกับกันตังกจงเมเรงไองูยามโกตรายนามารกิลาดจิงสตาร์บักบะเมมลาไอบัดบังโยอาใจกุมเนปันยากับบัญญาชากรีลังยากระเตงกจงเมหาลกิจงกิเยียงกิเซมกจงงีตรายไองูยามนามารกจิงพาสบนกจงเมกจิงเอ็มกจงงีเมเลลัมยังงีเลนเตอร์กสงีจกจิงเอ็มกับไปลาเลโนชเดียนกจิงเอ็มจงงีบัดกุมเนปันงีวันปัสชิเซียนยากับบัน
Syakri ya me atrai ngai ngu ya me namar ka jing bah ka jong me ya ka jing em ka jong i bar kham tam ku trai la kar khu ya ka chi sang kan thai jo ka KCP assembly ha ka bangi yo ka lar sa si sen pat kum ne ya ka ban ya rakhe ya ka ne ka tayo ha ka ya ka ne ka tayo hi baro si tayo ha du ka ne ka Sunday ka ban wan trai e tu isnai ka ban don kat ma me par ki e baro ka bangi sa yon pendap ha ne ka por kham tam ku trai be e me don kat balau jong syakri jong me pastor kan mau pelang ibadai ka ban semi ka benta ban sami ka tien jong me bat kham tam ban play ya kan ka tayo hi baro istayo try to wadam eno i kar khui ka chik pan khre jong i nadong sadong bat ya rap ko try ba ka ai baro ka ban mi no ka sentur jong syakri jong me kan long si sha atai ka ba me mes ngob ha bat kan long ka ching kar khu na kam ta jong i baro i wei pe i wei try bi to don kar kham tam bat ki khun kan thai ya po jong ka balang kum chu ko try bi ngi em me kis ngi ki ba yarap ko tribe in balang ba cho ko ne ka team ba ka KCP assembly ka bo bangin long bangilar si sha atrai ban long kita ki baslur ban wanra ai ka cingkela kham tam hakini ki sngi ki badap tang di cing e sudah to is nai atrai ka ban sha skor ka cing dwai ki cikar par chonga mam no ki pa pun ka mesam ka ci em chung ki man ka sngi na mari ki ne bar ong apan ha kar teng ka badan bor tam chung tribe no padim be ye chung yu Jesus Christ nadu menta shadu bom chukut ru amen Nyai kublai ki khun samlan joka balang ki balaya la mingi hakat ko jing ruai penrem mensim pan nyai kublai ri nong pulis dang bat duai jangan ni kapor to plan kur khu ye phi baro lang ti khani ka khlem mat pat ngin ya lum na jing ai ngo bat kat balang ji ai ngo pat an kar pat i Mrs Rejoice si in sai pa jing ruai karpang ga jong i hakan ni ka klip mat Ching em ki priêu sao dong ka ni ka per thei ka cha ba pai jing ma ka am nang i shir khei ha bor jing start ban spa Shanya Lord ikumbaya jingkwa karonut om day ban penthon badan nu blay ubabat ya kabor om idan ba ken ko tulong shlor ban wan raya jing Esther dong in yang lem hap deng katma Wat sha ka jing shep ting kan yo shu por ai Ngin long ki sa ki jong ublay sha per thei Miet la bat sngi dem diap duai hala rampei ban pen rampat ching long men sim da ding bneng pa ablay ching e jing shapti ngila banya kendu henry how play bang ngai how ngien ya thu Hajing eman kasih niya le ya katwa la ikumba jing snil la jobia jing pa klem do jing kermen da jing slur in tray wan na da tang chi bor lang in long kat bala bor ngin say Ha ublay badan bortam ngingets kem yang ngi on yala
Toblen kurku ya Mrs. Rejoice ibala ai tu jawab kerpang kajong ublay nang kurku unang ai boru ngala masyakri ublay nang di bat syakmat hakan kapor ngin ya duai naman takin kajing ai syakakam kajong ublay ngini duai ko kapajingi ubahab neng ngiron kumnen kapor mungkin wan rai kajing ai kajong hakmat jong ba kurku yakiti baru akbala ai bat khamtam men shim yakini kijing ai kibarit ba men kurku men pengkentang iki kilong kibabet bat kiba mentoy nam ta kam ka jong me kurku ni jing ai baru lang bat kurku ki kam jaka balang ruhi barang sanang ni bisa khmat namang ipan kertang jang pnim jingi uji sukres amen nila pois kan ni kawai pat ka benta jong ni jing sakri jongi yoblay bat kata kalau menginia yo sngon nak khubar nak ketien ka jong oblay ka balong ka jingkran yekan ka team women swig jinus nam aja arpo ka baong long shop wan ra yek jingkala Esther saw khatn riu bar mengi yo sngon ka jingkran play khendiat yekan ka tayo women swig jinus nam aja arpo na irreverent ial karmo plang di sisi tempat ni priang subhai pastor iar karma pelang ibulong event pastor in charge ka pelang presbyterian lajam kra dia mau boleh ukur kui berjupanan kami ini wikaposh ka pat ngis kam boleh penan kam ukur kui lingman ka por ka pemerintah dia shawan IT ni ka por berangsa haka jingkran kerang pastor ini ruai sup kejing ruai ke ba arspa ar pukundai ke baong tu yang yesha shu jisu pishi pais beneng tu kawe ya lama tu ra ru kham sheneng na jingjab shaka jingjab lupa ya pom unlam kinong shun jong u baro cha jingjot kin yangam Ha ubala ha
I pastor iba yalam ya kani ke jing syakri ha kani ke por kinong kit kam jo ke je sangken thai na du ya advisor hadu kinong kit kam kit khot jo ke je sangken thai ki prabanget be ej baro jong ka balang ka jing khublei ya phi wei pe wei ha ka kerteng ka ba em ka ba thiang bat ka ba don bor tam ka jong trai bat unong pen em jing Jesus Christ ngapen pau ka jing sngongu ya ka je sangken thai bat ya ka balang kabala pli ya kani kalat na kabanta jonga banyo ya kabanya syakri lang ringkat bat phi lingba jong ka jing shimbanta ban ya ka jing kran pli ya kani ka team ya kabala bu na kabanta jong ka jing rakhi ya kani ka women's week bat ka women's sunday jong kani ka snam haswa bangingin ya chakmat ban poi syaka ka ba lasanya hanga tungnya pendem khandiat na ka jing duai ko khpa jongi bahab neng Sngop ha ya kaban long rengkat bat ngi bat ban pensat bor ngi do men sim bakhut ki jing pen khre jong syakri jo me rengkat bat ka jing pensat bor ka jong men sim jo me kin long ka bor na ka benta jongi wei pe wei ha ka kerteng jisu ngi pan amen ki para banget ba it habangi don ya kaban ya slok lang lingba ka jing keren ya kani ka team ya ka balabu na ka benta jong kani ka snam ha ka baka team kalong long shlur banwan ra ya ka jingkala ya ka bala seng nong rem na ka kitab ka Esther kala nong ka basaw bat ka khot ka bakhat riu kan yarap shibun yangi larangila ya ka ban phai khndiat syaka kitab jong ka Esther ban pet ya ka jingja ka bala yathu hangni ha ka ba ki jing shisha kilong halor ka jing jong ka ni ka briu ka Esther kum ta la dangin phai sya ka kitab jong ka Esther ngila ban yu i ye ki kato ka ni ka jing shisha ki ba yathu yangi syapang jong ka ni ka briu wat la da ki jing yathu kim long ki babun la ni kim long ki bajrong henrei habangi phai sya ka ni ka bentang ngila ban yu i ya ki jing shisha ki ba dei bat ka ni Layathu yangi baka Esther kalalong kakna kun swet kam shim don kemi don kapashu bat kum ta la penhe pensan yaka dau kinyi jongka Mordekai layathu shushu yangi bakila hakapor kabae namar bakila long kimrau hakari nongwei tenrai wat la kataru ka kitab Esther kayathu syapang jong ka jing it ba ka jong ublei ka jing it ba ka jong yala ki jong ki briu jong ki Hebrew lani ki Jew wat lada ki ladon ha kari nong wei ladangin pai sy ka jing shisha jo ka Bible la thu yangi ba ka por jong ka jing wan jong Sarobabel bantei pat ya ka kenro bat ya ka nong ba Jerusalem Kato kat ni ki Jew kilewan lang ringkat batu henrei ki babun ba na ki Jew ki yai syong yai sa ahi ha ka jing sya penrengkang par ha Babylon tekum ta la ban ong ba ka Esther la penhe pensan ya ka ha ka long ying long sem jong ki Jew hang ni ha ka jing sya penrengkang par ha Babylon Larangin pai syusyu ban pet ya kani ka jingja ka Bible ke thu yangi ha kani ka kitab jong ka Esther bakaladon ka por ha ka jingja ha ka history ha ka bau taus Ahasuerus ula shim ya ka rai ya ka ban pendu no ya ka jing long jong ka mahdai jong ka takapor ka bakerteng ka pasti Bat kum ta khanang ya kaban jiet bujili da ka waipat ula penlong ya ka contest bat ha kata ka contest ka bala penlong la ya thu yangi bah ka bakhat du la jiet ya ka ni ka khna mrau ya ka bakan kiu ha ka ni ka syuki jong ka jinglong la ni ka jinglong mahdei kawai ka jing shisha kabangakwa bamangingin yoi kat bangidang don ha kani ka por jong ka jing keren pediang lani ka jing keren pli ya kani ka team kalong ya kani ka weipat
ka jing sisya kabadon na kani ka kitab jong ka Esther. Pi kat kum ka Hebrew Bible. Ka ka bangi ngisyam kalong baka kerteng blay. Kam sim lapau satya. Hakani ka kitab jong ka Esther. Nado ka basdang jong ka lenong. Hado ka bakut jong ka lenong. Penban ka basngaw pala kalong. Ba ki biasno bat ublay pat kipaw. Wat lada kam sim don kajing kedaw ya ka kerteng jong ublay. Uwe ni kinong tho jong ka Bible uang kum ni. Uang we can see God's quiet, effective activity behind the scenes, working throughout different individuals who are willing to trust in Him. Ngiyo ang uniw ng batay jong ka Bible. Wala da ka kerteng blay msimpaw ha ka kitab ka Esther. Henry penban ha ka ba jar-jar ha ka beri. Henry ha ka dur ka ba kerpang bat ka ba klan ba. Laban yo ya ka bor jong ka jing trey ka ba pela ka jong ublay. Ka ba open long ya kibriyo ki ba pendem ya ladi hakamon ka jong ublay bamaki kinle ya ka kam ka jong ublay habaki kila syania bat IT ya ladi hau bat day namar kata para bangay bayit ka kitab Esther kayat hu yangi ba haba ka Esther wat lada kalalong ka maraw hakaying jong kajing long maraw. Henry penban kalawan kapor bana kata ka jinglong meraw jong ka lakan tiu ya ka sya ka jinglong sim lani ka jinglong madai la ban ong namar kata da kiwe pat kiktin ublay uba penon kam ya kibriu baro hakani ka kenti ula penon kamru ya kani ka briu ka Esther. Na ka benta ka jing temu ka bakerpang jong u. Ublay ula penengkam ya kani ka briu da ka bau kentiu ya ka syakarensan ka bahalor na ka bentaban pendap ya ki jing temu jong u. Ladangin budin ya kani ka jingja. Ka Bible ke tu hadin bala kentiu ya kani ka kena marau syaka yang sim kum ka madai ka jongus im ka Bible kaya tu yang i bakan diat por ka madin ki jingja kilaja hakawai ka sengi kaliu i yalau jong ukini jong ka Mordekai hang thi hasurok kayo iyo bau da pong ki jan kan upen pau ya ka khmat jo jing sngosi ringkat bat lagi jong kisakri kisakor ki jong u bat haba kalawat ya ka daw kala syem bakadaw ka bakongsan kalong namar jong ka jing tmu jong ki nong syuan ban penjano ya ki jiu baro ki badon hang ni Babelan. Kumta para bangit biit ngila banong. Balai menta ya kani ke briu ke Esther. Ringkat batang kawai ke jingkut jingmut bagata kalong bakadei ya ka banhap ya ka banlei. Bat namar kata kani ke team jong kani ke women's week jong kani ke snam. Ka ong long slur banwan ra ya ka jingkela. Day hang ni laban ong bau blay haka ba jar-jar ublay haka beri henry haka dur ka ba kerpang ula snow day ya ka ban penon kam ya ka ni ka briu ladaka ka tre ya ka ban longslur baka kanwan ra ya ka jingkela bat kumta habang ibut din ya ka jingja ka baga Bible kekeren bat kaya tu ka kitab jong ke Esther snow it ya ka ban yo i ya kata ka jing raikut jong ka snow it ban yo i ya kata ka jing kut jing mut jong ka baka kan long slur kanang banwan ra ya ka jing kela ka Bible ka ong kala kut jing mut ya ka ban pen khen lut iki biasno bat ki rukom ki tradition
Kalakut jing mut ban lek ban ya kenduk ya usim, wat lada kamlong, karukom ban lek kum taru, ban lek ban ya kenduk ya usim, wat haba usim shim kot. Dakum weipat kani ka brio ka Esther, kalahap ya ka ban ris, kalahap ban bu ya la ka jong ka jing im jong ka haulan jong ka jing ma bat ka jing yap, kenang ban pun urlong bat ban pun longkam, ya kata ka bamaka kade ya ka ban le. Bat para bangit bait, kabas ngau tenat kalon, ublay, ubatrei jar-jar, ublay ubatrei ya kadur kabaklan ma, ula penla ya kani kabriu ka Esther, ya kabanle ya kata kabamaka kahap banle, bakan long slur, bakan lek ban pau hakmat jung usim, baka Bible kaong, usim ru ulas ngau kemen. Ulas ngau bah banyu iya ka ula pen i haka yauding du joga jing sensyar kabamut baus im ulas ngau bah ya ka kalayo bani keren bat ya ka jing bat kum taru ban weng no ya ka jing bat ban pen im ya kini ki parado parasnam jong ka ki jiu na ka jing tmus kabas niu jo ki nong syun ki bapau hakador jong uhaman ki para bangit bait ladangin sange hang ni habangi don ha kani ka por jong ka jing kren play kani ka team sa sisen pat hau ni usnam arajar arpo ko ong long slur banwan ra ya ka jing kala ngas ngo ko ba ka jing khot tang ya ka je sang kan thai tang ye ki kun kan thai henry ka jing khot yang i wei pai wei baro kalong baladawa bat la khot dau blei yang i wei pai wei syaka wei ka jing shisha bakata kalong bangin long slur kenang banwan ra ye ki jing kela para bangit bait ka jing keli ka ba mangingila banbu hagabakum kani ka por kalong lada ka day yang i bangin long slur lada ka day yangi bangin le ya kata ka kam jo ka jing slur ka jing keli ka bangi haban bu swa khmat kalong ka ka jing kela la ni change para bangit biit ngangit skempin kubur bat nga baka jing kela kam julong ka besuk ban le ya ka kam jo ka jing pen kela lei kam long satya ka kam ka besuk kadai ka kam ka basitom kadai ka kam ka ba henry ka dai pat ru ha ka jo ka por ka kam ka balahi ban long it is possible bala khot yangi ha kani ka por syakani ka jing shisha bangin long slur kenang banwan ra ya ki jing kela para bangit bait hakabakum kani ka por bat hakajing yaslok ka bakerpang ka bakum kani la khot yangi kani ka por bangingin keli ala di hatu ni longmu ki baslur bat ni kloimu ya ka banong ki atyar jong ka jing kela hapersya jong ka jing khot yangi bangingi dei ya ka banwan ra ya ka jing kela ka jing keli kalong ngi kloimu ban le kumta bat ki eimu ki jaka ki baladawa yanga bat ya pi bangingin wan ra ya ka jing kela para bangit bait manu banum klam yo i ka jing shisha bangi em ka por ka ba hado kata-kata hakaba ngidang don hapdeng jom kani ka klam ngiu i da ka jing sngo diau da ka jing sngo khia jo ka mensim bakat manang yahat kisngi wat ha kani ka jela ka ba jong iru kum bakala long ki wei pat ki jela kari India ka jing kiu jong ki ba syakta hau knyang jing pang kanang jur ngiu i ye ki bor snong ngiyo iya ki bor sorkaru bagi persyang ya lagi jong kilat kilenti baro kumno ya kaban ya lek thama pat kumno banwan ra ya kejing pelat ciliang yangi lek sing anom bakla ban ong bagi bor sorkar na kapor sa kapor ki khot yang iru bangingin long slur ban le ya kakam jong kejing penkela ban pen im ya ladi ya lagi jong kai heng kasem
บัดบันเป็นยากิไวรูลึงบาจงอีละขวัดยังงาปะเดพีกิปราบังไงไปอีดเชกันนี้ก็จึงชิชาบ่มังงินอยู่บังงิดอนกะกำมาขมัดจงอีงิดอนกะรูละขมัดจงอีงิดอนกะ social responsibility ขมัดจงอีก็จึงจงอีบ่บุญบาลังก็ช่องกิตีจงอีบัละขวัดยังงาปะเดพีไวไปไวนะดูกิบริดหะดูกิบสันงิกลอยมูบันเตรยกะกำจงก็จึงกลาดากะบังงิpersyang ban long kibaslor kumta banwan ra ya kajing suk kumta banwan ra ya kajing ada ya ladi ya kayeng kesem ya ka lang salang ka ba mga bat mapi ngi bat ngi syong ngisa para bangai pe darangin pai shu balarangin persyang ban ngam kham jeliu ngam kwa ban grand slam henrengenget bapo jong kini kita yau ngin senang ya puson ngin senang ya peliu jeng mut ngenget scam la dangin pet kham jeliu ngila ban yu shu bagi don si bon ki jaka ki bakhot yang bat ya pi sha kajing shisha bangi ngi don kam ya ka ban pentrei ya ki cingkla kajing jong upriu si met ka khot sha kajing don kam ya ka ban penkela kilong yeng long sem ki khot yangi bamangi ngi don kam ya ka ban khmi kam jeliu ban tre ya ki kam jo gajing penkela kum taru kalong ya ka lang salang ya ka ri bat wat ya ka pertei ching khot yanga bat ya pi leng ba jo gani ka team kalong manote bakloi ban long slor manote bakloi ya ka ban tre ban le ai banlong kita ki agent of change banlong kita ki atyar banwan ra ya ka jingkela para banget bi chwa ban penkut nganget scam banwan ra ya ka jingkela kamlong ka kam ka bae henre ha ka joko por kamlong paderu ka kam ka bangila ban le kumta da ka bor jongi ngi pai biang sa kitab Esther ngi baka Esther shwa bakan long slur shwa bakan rai banet bane kendo yusim hado lais ngi maka bat lagi jong ki syakri bat kala kerpat ru yau Mordekai bat ki syakri jong bakin penlut por haka jing duai bat haka jing sya jing it hado lais ngi bat adien bakila le akum ta kasayeng haka jing slur ban ris ya ladi ban long ka atyar jong ka jingkela para bangai pi la khot yanga pat pi hagani ka por haswa ba manga pat mapi ngin shim ya la ka jong ka benta haswa ba manga pat mapi ngin long slur haswa ba mangi ngin sedang ban long ki atyar jong ka jing penkela tungin pai shau blai tungin IT biang la ka jong ka jing jong i shau la da ka don kam bangin duai la da ka don kam bangin sya jing it ngin le kumta namar ngangit scam ba ublay kwa ba du khmi lenti bangin long ki atyar banwan ra ka jingkela ublay un kurku ya kini ke jinga slok ki balengkot na ka benta ka buram jong ki para bangai biet ku mujulong karukom hakani ka por ngakwa ya ka ban penbenaru ba ngila pli ya ka jing rakhe jongi ya ka women's week bat ka women Sunday rengkat ba ka jing duai ba ublay un kerku bawat hapedeng jong kani ka klam kani ka jing rakhi kanwan ra ka jing pen thamai bor yangi kum ka jesang kentai ya ki balang jongi ya ka lang salang bat ya ka perthai borok ka wei tongin ya phai sho ublay ha ka jing duai ngin ya duai ko khpa jongi ba habneng wala dangi dai ban syakriya me ha kani ka dur bat ha kani ka rukom wala da ka day yangi bangin don kumni ko kan rat bait halaki jong ki long yeng long sem ban rakhi ya kani ka tayaw juki kan thai rengkat ba ka sngiu blai balapan kerpang ru ha kani ka dur bat karukom ngiai ngo pa madang ailat yangi lang baki kor ki bol lang baki technology lang baki YouTube channel bangin ang la ban syakriya me ha kani ka dur bat kani karukom barau blai ha kani ka por ngiai ngo pa me penla yangi kum kabalang bat kerja sengkentai yang ni hapok se bangin syakriya me kani kadur ngidwai ba memen kurku ya barok kejing persyang barit ka ba mangingi donau blai bagani kejing syakri ka bangingi persyang banle leng baju ni kindiat sngi bat ka sngiu blai kinalong kejing aimen sim
tang ia laga jong ka je sengken thai bat ka balang Henry yang i wei pai wei kumju kerku ko kan rat be ke jing syakri baro ko men sim ko ni dwai ke jing trai ba phla jong me ai bakan ni ke jing rakhi jong i ke ni ke jing rakhi ke ni ke snam kana wan ra sisya ke jing keladur ke batamai hakiyai kiai baro ken wan ra ke jing kerku tang ha ke jing em bakan jaman sim Henry ken wan ra ke jing kerku bangin ang la sisya ban long ki atyar jong ke jing kela hakanono ke jaka ba me ibet ba mes ngodon kam la ka long bantai ke jing em bakan jaman sim lani bantai ke jing em bakan jado aru kat kum ke jing ibet chome kerku ko kan rat be ya baro ke jing syakri ke bangi ngilale ke bangi ngila pendapat ke badangsa pensyat bor ringi sasisian dau mensiam bangi ni ai mat ya ka bor jome to sim ka buram ke jingo baro to pediang yang itangkum ni haga kerteng banam ta ka buram unong pen em jongi uji sukres ngipan amen Dong nyai ku belai i pasal karma pulang iblis ni ka banta mana ini ku bawa nak tinggal jong belai rengkat kita kentien belai ke jong i yang kata yo women's week jong usnam belai nang ku ipi pastor batu belai nang penkam ro ipi bagi ni banta ke berangsa nang ni besar khamat hak ministry ke jong pi bat channel boleh khot bat ubo ipi tinggal pos bawai no jong ni kapor ini roi jeng roi kapa Henry spa lai pusan Henry spa lai pusan kaboong kijing kerku hajing kular kin sahab kum ki omjer na ukpa upa isne banyak sendrai kekper kijing kerku ula kular na beneng bat ndala dep kijing roi sisian ban ngan kerpat i reverend iel karma plang Insa pelat bat ingi dak jengkurku penwai. Tongin penwai no ya kani ka jing syakri jongi lengba jong kani ka jing sang ple ka jing ai ka jong utrai ka jing it ba phla ka jong blai ka jing slok ka jong men sim ba khu kini ka jing khu tu ken long rengkat ba ka jing syakri baro bala pendap ki jing syakri badang sa baro ken long rengkat ba ka je sang ken thai hang ni hala ka jong ka balang rengkat bagi kun kan thai baro hakani ka jing rakhe bakarpang ya kani ka tayo jo ki kan thai hau nusnam kini ki jing ku ken bot ila ka jong ki balang ila ka jong ki brio ki ba mani bat syakri ka kerteng jong blai ba em menta bat ki bom jukut ru amen